Kumlis bun ya pi baro ki parok parjor ki bijus ngam penat ban pe ya ga kubor hakane ga channel lakum baju trong pseng sha thep ka Brazil Arlanot hak Argentina hadu henyo po kndai minen kumlis bun pi baro parok parjor ki bijus ngam pe kubor ne channel te parok ka jinge kai menen men haka kndai steng hapreng ka Argentina persha aika Egypt kalong ka baklui hadu kata namar ka Egypt kalong ka ratba jong ka Afrika kumta ha ka minit ka bakhatsan u player jong ka Egypt ula yo ban tem ya gol ka baning kong onda lapoi ha ka minit ka art way Argentina kalyo ban shoot ya ka penalty Henry u Lionel Messi u klemla ban tem ya gol namar u gol jong ka Egypt ulanda ya ka kumta under sedangkan second half Messi oka Argentina ka Egypt kala yo biang mantep ya ka gol ka ar kumta hadu ka minit ka bahenyo kunai ka Argentina kala shatep hadu alanot kumta onda ka Argentina kala yale doim ban penpai ka tig ar gol ha ka minit ka bahenyo kunai ubak bakan sai jong ka Argentina Christian Romero layo ban tep ka shigol kumtang katai ka jingyo tep ka jong Argentina kala nangyo mansim shu kumta haka min ka prap lai Lionel Messi layo tep sai ka gol ka ar kumta nak ka jing la ban yale kai pha Messi bat nang ba ka wei ki assist bat ka wei ka gol ka jong haka minit ka ba kndai po plus line ka Argentina kala yo yang mantep ya gol ka balai batru ka dei ka gol ka bapen job ha ka dei jingla kai kumta Messi hadin ka dei jingla kai ulayam rang ba jrup namar ba uyam da ka jingkman namar uklem poi perkhat shu bandang job Henry da ka jingtri stom jong player jong ka Argentina ulayo ka job suk ya ka Egypt kumta ka Argentina kan yale kai persha ya ka Switzerland ha ka round quarter final kabaka Switzerland kala job management step yaka Colombia haka penalty shootout kumta perok ngadap singutunan ikan ka kubor skam haban comment halor ka jingla kai jong Messi menta usnam namar ba ka Argentina claim Messi kan ompois king lane Lionel Messi peita urat ba jong ka Argentina namar ba claim ka Argentina tikla tanlim haka round 16